Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai kalong kami kabala tip kerteng kum ka preskila suchang la suba bakala syak penyap dusman ha kibriu ki bana Bangladesh. Kani kala jahinin ka sngi ha kapor kum ba khatwe beji men step hadona skur. Kani kalong kami kadan arut ki kun bat kadai baju kai lingba gija ka kaput ni border. Kat kum ka kubor bala yo lum ni ki pulit ka East Janta Hills menta ka sngi long bahinin ka sngi kati kalong kami kala let cha lingkha handai ka khlamwan phai yeng shu. Hadian baka klemwan pa yeng kinong shong kila subas niu. Namar kata kila penong ke jingwat snong syaki benta badan ke lingkha jong kote ke long kemir bad kila lapan banda ke met yap jong ka ha ke bala suba bakala syak penyap. Kipulet kila ong baka jaka bala lap ya ke met ka jingai setang kumba sanpau hadu chispa meter na khaput Bangladesh. Kipulet kidang ap mentai ka kaipot jong ke postmortem hendai kila ong bala suba bakala syak penyap de kitiar banam bala bread ru ya ka na lor syapok. Nak yang ka Khasi Students Union narpo circle haba kala yu jingtep halor kani ha ka sngi ba ar hapo ka jingelam Panuel tongper kala hiar marmar sya ka snong donaskur ka KSU kala ong ba kani kalong kami ka bana kate ka snong bat ka baladan arngut ki khun kadai ka baju khai lingbak jaka kaput bat ka Bangladesh bat uwe muslim kat kom ka jinge thu jong ki trai snong kani kalong kami lambat ukhun chenrang kilami banya da ka kjan hado banda poi ha ka we ka yeng tram kaba kati ka long kami ka ju shong than handai uniu khun jong kaw lo ong yala ka kami bakan shong shipang bat ma u nit wat lenti ban pen poye ki mar handai hadien bo lawan phai sha ka ju ka jaka ula shempen ban baka kami jong u kala thia ling tar hamadan haringkat ka jingling kin jong ka snam ha ka ba kum kani ka por lo ong ba uniu khun la pertalen nyar bat maria ban perta briu bat na kaliang kinong shong snong ru kilawan poi bran ha ka ba la lap ba ya ka met jong ka bala mat dusman da ka wat ya ka dur khman bat na ki kti ki jat lingkhon lo ong ba kani ka ru kom penyap ka long ka ba itriam shisha kum bala ya thu de ki trai snong halor kani ka jingjia na kaliang ka KSU kamla klem da pen pa ka jingsngo si ba jingsngo bitar ya ka te ka jingle dusman ki khar bangla persha ya kani ka long kmi bat ka pen pa ru jingsngo lem ki te ki arwat ki khun ushin rang bat ka kenthai ki bala do no ya la ka kmi ba i hakikti ki riu transnam nak liang ka seng ka maham ru ikitu ki brio traishnong jo kitu ki than ki baya khai pateng bar ki khar bangla bekin long ki bahusyar nang ni shakhaman ka KSU ka maham ru baki traishnong kim dei ban pinjo ikitu ki khar bangla ban yalam shapo shnong po thau watla ki dei hakikam khai pateng sho kani ka jingja sha penyap jong kani ka long kami kalaja khaput ke India bat Bangladesh kata ka jingjngai ka batang komba arkanta lenti nashnong do naskur haga jo kapor ka seng ka kuntujori ki bor pulet ban penlong ka jingtwet ban lap dia ni ki riu trang snam bat ban pinchitam ting e kat kum ka an